jinja sha thang jong ki khat san tli ki trok hapo ka phlau jong ka company Star Cement halum shnong East and Hills kabla ja ha ka janmi jong ka sngi ublei balala kala stang na ka daw jong ka jinja accident kali layo jing tibru bakila dan hadu arpu san tli ki trok jong ka company kibla sha pynjulor ha ka jing sha ka wang ma kat kum ka jing lap na ki CCTV camera balayo ring layo iru baki kat tu kat ningut ki brio ki ba wyang ding ki trok bat ki ba pynjulor ya ki trok kila let sasha ka gitu bat show bat kata akti saya ki nong trei ki brang persang ban pelip ya kading bat ka kali penlip ding jong ka company ru kala sha pynjulor additional superintendent of police ka district lingba ukurwo upintip bahaga te ka janmiet sngi ublei ki pulit kila yo jingtip halor ka jingja accident kali hapo ka phalau jong ka Star Cement ha ka ba uwei utrai shnong ulayap hashan na ka jingsha yu kali kabala lam sha ka jingbitar hapedeng ki patba atrai shnong Kumta mardor ki bor pulit na lum shnong police station kilawan poi ha ka te ka jaka batla pha shu ya ki bor pulit hadien balawan poi ha ka ne ka jaka layo jingtip baha ka te ka janviet kaladan ka jingja accident kali hajan ka shnong wa ya jer ha ka surok ba NH6 ka ba hapdeng ka trok jong ka Star Cement bat ka way ka pick up trunk laong ba gane ka trok ka Star Cement balanya adu trai shnong kala phet kran na gane ka jaka hadien ka jingja ka bala pinlong ya unong nya jong ka pick up lambat ki way pat bakin be thong ya gane ka trok shadu phlau jong ka Star Cement hadien balawan poi hakani ka jaka unong nya jong ka pick up ubadei ru trai shnong ulakieu hakate ka trok jong ka Star Cement bat kta akti ya unong nya bat ha ka jing persang ban phet krat bat ban nya asha khmat ka ne ka trok kala yo ya une unong nya ka pick up ubala klat no hashan hadien ka ne ka jingja kombalai spa ngut ki brio ki badei na ki shnong ba marjan ki bara da ki tiar pun mensau kin thop ya ki dieng ki mau bat ki wei pat kila ya lum lang hapo ka phalau jong ka Star Cement pat sedang ban pynjulor ya ka jaka ap pahara ki kor CCTV bat thombor ya unong ap pahara kini ki pat ba ki badan hapedeng ke jingbitar kila khanglen ti ru ban penken ria ya ka met yap jong te ulanat hadien balala ban penken ria no yu shapo civil hospital clear tang hadien kendiat minute kini ki pat ba kila thang no ya komba khatsan tli ki trok ki ba pinyeng ha ki wei pat ki benta jaka Star Cement hadien kat ne la pha mar do re ka kali pelip ding henrei upat bhor ula thambo re ki de khat pulit ding jaka Star Cement bat persang ro ban pynjulor ya ka kali pelip ding nakaliang ki bor pulit kila persang ban pensangye ya upat bhor ubat thmu ban thang ya ka ne ka kali pelip ding bat thambo re ki nong apahara henrei upat bhor ula stang ban kta akti saya ki bor pulit ke ba persang ban te lakam ya ka jinglong jingmang bat ban yada ya ki mensim breu bat ki jingdan jingem kham hadien da ka jingwan poi shu ki bor pulit lala ban te lakam ya ka jinglong jingman bat ban penpra ya upat ba kongjo ban pelip ya ka ding ka baklang nakaliang ku pulit kila register case halor ka ne ka jingja bat ka jing toket kalaya chakhaman Nah, payung kecil ya. Ada di juga masukkan.